Ka shongkha shongman la ong ba ka dei ba la buh ryntih da U Blei Trai Kynrad. Ka dei kaba kyntang bad kaba don burom tam, dei ban ñiewkor ïa ka naba sdang ka jingim. Don ar jait ha ka shongkha shongman. Kaba nyngkong ka long ka shongkha shongman ka bym hun bym sngewtynnat, bym don jingkyrmen, kaba khoh ruh khoh ram. Kaba ar, ka shongkha shongman kaba biang pura nadong shadong. To ngin ïa kren mynta. U briew ba ïoh ïa ka shongkha shongman bym sngewhun bym sngewtynnat, u sngew ba ka long tang ka temporary lifestyle, enjoy for a short time. Kmen shipor. U sngew ïalade ba lada dei ban ïoh ruh biang, lada dei ban duh ruh biang, ym don jingpher. Hynrei tang ban pyndep ïa la ka kamram kum u briew ba dei hok ban don la ki khun ki kti. Kum kine ki longïing ki don ar jait, ba neh junom bad ba neh tang shiteng por. Ka ktien U Blei ka ong lada ïoh ïa u ka briew bym kohnguh hap ban phet. Kaba mut lada ïoh ïa ka briew kaba la palat liam ha ka ktien bad ha ki kam, hap ban ïatar ka divorce. Tang kita kiba la mad ki sngewthuh ïa kata. Ka shongkha shongman kaba biang pura kaba da thew, kane ka long ka jingshongkha shongman kaba hun bad kaba sngewtynnat. Baroh ar ki ïa ïeit ïa burom markylliang ïa iwei ïa iwei pat. Ha ka pyrthei kum kane ka shongkha shongman ka ïoh jingïaroh na ki briew haba ki ïaid sharum shaneng. Ki da sngew kynjang ïalade bad ki da ong ruh U Blei u sngew ïa ka jingduwai jong ngi, um shym la kyntait ïa ngi. Hynrei haba ngi ïa kren shaphang ka pop bad ka hok, shaphang ka shongkha shongman, kam poi shano shano ruh, ka long tang ka jingkren kai suda. Ha kine ki sngi ki briew ki ïaroh ïa ka shongkha shongman, ïa ka ïing ka sem kaba kmen kaba suk. Hynrei ki kren beiñ bad ki ñiew beiñ ïa ka longïing kaba im ha ka jingkulmar huri hura, hynrei kim shym tip ïa ka sdang. Ki kheiñ ba kane ka longïing kaba la shah kyntait lypa naduh kane ka sla pyrthei, ïa ka bneng lei na ïa kren shuh. Don ki briew kiba im ha ka jingduwai miet bad sngi, hynrei ki ïoh pynban ïa ka jingshyrkhei ka bym ïadei dur katkum ka jingduwai. Hynrei wat la katta ruh ki ong ba ka dei ka plan jong U Blei. Kata ka daw katba ngi dang im ha ka pyrthei, ïa ka shongkha shongman ngi lah ban ong ka dei tang ka secondary part of life, lada duh ne ïoh ruh kam lei lei. Hynrei ka first part of life, kata ka dei ka jingim ti briew ti Blei, kaba ym dei ban duh da lei ruh em, hynrei dei ban pynïoh beit ïa ka. Lada u briew ne ka briew kim don ïa ka first part of life, long lane ban im ha ka pyrthei lane sha ki bym jukut.